Don bun kita ki jingïakhleh ha ka synshar khadar, ïa ka jingwan kita ki party, ïa ka jingwan da kita ki niam bapher, bad ka jingwan kita ki kaba kum i Bah Deng, i ba ïeit bha ïa ka jaitbynriew. Ba ju kren bha, ba tip lut ïa kita ki aiñ. Hynrei la kren em, dang batai ma i ban ïa nga. Namar kiba shemphang bha ka liang kita ki. Shah pynphai nia kylla u Bah Deng Dohtdong ha i Kong Prisita Hynñiewta, iba dei i longkmie iba shait mih na ka por sha ka por hapoh ki rynsan social media. Bad da kaba i ong ruh balei kat u Bah Deng Dohtdong uba da ïeit bad ïeit ïa ka jaitbynriew bad u da batai shaphang kiei kiei na bynta ka jaitbynriew. Hynrei mynta ka kynti pat balei um sngewthuh shuh shaphang kane ka jingjied syiem hapoh ka Hima Sohra. Hynrei teng teng ngi sngew ban ïaroh ïa u Bah Deng Dohtdong namar ba u dei u briew uba sngewthuh bad u briew uba ïeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei mynta pat ngi ïohi ba u Bah Deng Dohtdong um lah shuh ban ïeit ïa ka jaitbynriew. Kane ka dei ka jingong jong ine i Kong, to ngin ïa sngap khnang ban tip ïa ka jingshisha baroh ha kane ka video. Te paralok lada phi sngewtynnat share bad like bad subscribe ïa kane ka channel kum ka dak jingim jong phi. Khublei shibun. Jong kita ki riti ki dustur kiba ïadei bad ka jingthung ïa u Syiem jong ka Hima Sohra, u Pa'ïem Marem Dor Syiem. Te mynnin ha kaba nga la ïoh ban ïakren bad i Bah Deng Dohtdong, iba ju wan bha ha kine ki social media na ka bynta ban kren ïa kano kano ka khia ka shon jong ka jaitbynriew. Hynrei ynda la poi pat mynta ha kane ka kynti jong kata ka jingthung ïa u Pa'ïem Marem Dor Syiem pat, nga ïohi ba i Bah Deng Dohtdong im shym don shuh ha kata ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Bad i la ong pynban ba ka riti ka dustur ruh ka dei kaba ngi pynksan ïa ki phareng. Hato kita ki riti dustur jong ngi ki dei kiba la wan ai u phareng seh? Nga dei ka longkmie kaba i Bah Deng Dohtdong i dang long tang kum u khun. Hynrei ha kaba ïadei ka mat kaba ngan pynphai nia, ngan pynshai ba nga dei ka briew kaba la shuwa, kaba ngan pynshai ïa phi ba lada phi ong ba phi kren beiñ ïa kito ki briew kiba ong ba ka wan shuwa ka hima ne wan shuwa ka District Council. Te lada khlem don shuwa kita ki syiem, kita ki myntri, kata ka District Council ruh kam don bynta ei ei bad kata. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren hangne ba lada khlem don lypa naduh mynhyndai kita ki riti ki dustur kiba ngi thung ïa ki syiem, kam don bynta ei ei ka District Council ban mushlia mynta ïa kata ka jingthung ïa u syiem jong ka Hima Sohra. Te ka dei lyngba kata ka jingbud jong ka riti dustur ka jong u Khasi uba ka Hima Sohra ka la ibit ba kan thung ïa u syiem Marem Dor. Bad ka dei kata kaba ka Hima Sohra ka la bud kita ki kyndon katkum ba ka dei ka riti ka dustur. Bad ba lada i Bah Deng Dohtdong i ong ba kata ka riti dustur jong u phareng, in pynshai pat ka riti dustur aïu kata ba u buh uta u phareng. U phareng te uta u British ba wan ha ka ri jong ngi te shu wan pynpharia te ïa ngi. Uta u phareng ba wan sha kane ka ri ka jong ngi mynshuwa ruh u shu wan ai tang ki dak ba un ïalap ïa ka ktien U Blei. Um shym dei ba u wan pyni dak, pynhikai thoh dak ba ngin shna ïa kita ki riti ki dustur. Kita ki riti dustur ki dei kiba la don lypa naduh ki longshuwa ki jong ngi. Bad kita ki riti ki dustur ki jong ngi ki dei kiba la don lypa naduh mynhyndai kita ki jingshim jait sha ka kmie ruh. Bad kita ki riti dustur jong ngi ki don kiba bun bha kiba nga kwah ba ngan kren haduh kumno ba ngi dang ïai don haduh mynta mynne ïa kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ka dei naba ngi dang don ïa ki riti ki dustur. Lada ngim don shuh ïa kita ki riti dustur, ym dei kiba ngi la ïoh naduh kita ki longshuwa jong ngi, te ka mut ki aiñ jong kita ki nongsynshar kiba ha kane ka juk ki kylla na kawei ka snem sha kawei pat. Namar phi la ïohi ba lada ha ka por ba synshar Congress da kiwei ki rukom treikam, ynda la wan synshar ka NPP da kawei ka rukom treikam. Te ha ka District Council ruh ha ka por ba dang synshar da kiwei, ha ka por ba dang long CEM i Bah Pynïaid Sing da kiwei, Pynïaid Syiem da kiwei ki rukom treikam. Ynda la wan mynta da ka VPP da kawei ka rukom treikam. Hynrei ha ka riti dustur jong ngi ym ju lah ban pynkylla kumta. Ym ju lah ban pynkylla man la ka 5 snem jingjang ai jait kmie, jingjang ai jait kpa. Ym lah ban ong ba ha kawei ka snem yn burom ïa u syiem, ha kawei ka snem ym don syiem. Kam ju don kata. Ka mut ba ki syiem hi ki ïai neh pateng la pateng. Katba ki synshar khadar kiba da ki aiñ sorkar pat, da ka constitution pat, ki ïai kylla. Bad mynta lei lei kat ka aiñ jong ka constitution kaba phi ïohi ki nongpynïap briew ki pynïap katba mon ruh ym ju don aiñ. Te ki nongpynïap briew kyrhai kiba la pynïap briew kiba ïaid laitlan. Peit kito ki driver kali kiba tynrah, kiba pynïap briew, kiba tynrah ba accident katba mon, kiba ñiom beit kali katba mon. Pat ju bna ban shah set uwei ruh u driver. Ka mut kum kita kan ki dei kiba ki dustur phareng. Kita phi lah ban ong ki dei ki dustur dei phi ba wanrah ki phareng. Ka dustur jong ka riti, ka dustur jong u Khasi jong ngi pat ka dei kaba ngim lah ban kylla. Kaba dei lada ngi pynkylla ïa kita ki riti dustur, ngi sa mih kiei kiei ki jingkulmar, jingpharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te ka dei kata kaba nga kwah ban pynshai hangne balei ba ka MCCL ka khyllem. Te ka dei kata ha kaba kim lah ban wan ha kata ka jingïasyllok baroh kita ki rangbah shnong jong ka thaiñ Sohra ban pynneh ïa kata ka riti ka dustur, ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kata ka hima da kata ka riti ka dustur kaba la buh ki longshuwa. Naba mynta ki la don bun kita ki jingïakhleh ha ka synshar khadar ïa ka jingwan kita ki party, da ka jingwan da kita ki niam bapher, bad da ka jingwan kita ki briew kiba ngi la khleh ki jaitbynriew, kumba la kren Bah Deng Dohtdong ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi mynta ynda la jied sa kita ki khar khar. Te hangta lei lei ynda la jied lei lei kita ki khar khar ban ong ba phim don shuh ba phim don ka hok kum u Khasi ba phin shong dorbar ïa kita kiba dei ki khar. Namar ki khar te mut ki dei beit ki dkhar ba kin ym don bynta bad ngi Khasi. Tang jied uta lei ngi la ïalut. Te ka dei kata kaba ngi kwah ba ngin wanrah ïa kata ka jingïasyllok ba ka jingpynneh ïa ka riti dustur jong ki longshuwa jong ngi kan wanrah ki jingïaid beit ïaid ryntih ha kata ka jylla ka jong ngi, ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad khamtam mynta ha kane ka kynti kaba kum i Bah Deng iba ïeit bha ïa ka jaitbynriew, iba ju kren bha, iba tip lut ïa kita ki aiñ. Hynrei la ïakren ym dang batai ma i ban ïa nga. Namar iba shemphang bha ka liang kita ki riti ki dustur. Hynrei lada i kren shaphang kata ka riti dustur jong kata ka hima Sohra kam don ka jingïadei ei ei ruh. Namar ba ïa kita ki riti ki dustur ba hangta ha ka hima Sohra ka dei kaba ka kam pohïing jong ka hima Sohra kaba lehse i Bah Deng i tip ïa kiwei kiwei ki jait syiem jong kiwei kiwei ki raid. Hynrei kaba ïadei bad ka hima Sohra pat lehse i Bah Deng im da tip bha namar ba i la ong ba ka riti ka dustur jong ngi ka dei kaba ngi pynksan ïa u phareng. Te kata ka mut ka dei kaba i dang bakla hangta bad ka dei kaba lada i kren ïeit jaitbynriew khlem ka jingburom ïa u syiem uba la jied da ka hima, ka mut ba i khlem burom ïa ki rangbah shnong. Ka mut lada khlem ïeit khlem burom ïa kita ki syiem ki rangbah shnong kam don jingmut kata ka jingïeit jaitbynriew. Te ka dei kata kaba nga kwah ban shai hangne ba ka jingïeit jaitbynriew ka dei ba ngin pynim ïa kita ki syiem, ngin pynim ïa kita ki rangbah shnong ba kin trei ïa kita ki kam ki jam kiba ïadei bad ka shnong ka thaw bad ka hima da kita ki riti ki dustur ba la buh ki longshuwa ba yn ym pynmih kino kino ki jingkylla bad hangta kan sa wan ka jingïaid beit ïaid ryntih ha kata ka ri ka jong ngi. Tang kata kaba nga kwah ban pynshai ïa i Bah Deng ba kata ka jingduh jong ka MCCL ruh ka dei namar ba ngim ïaid beit ïaid ryntih katkum kita ki riti ki dustur ki jong ngi kiba u syiem bad ki rangbah shnong ruh kim lah ban long kiba ïa wan sha ka jingïasyllok bad ka dei kata kaba ynda ka duh ka MCCL mano ban kren halor kata lymda ki kren tang ki rangbah shnong bad u syiem. Namar ba ki rangbah shnong ki dei kiba kren ïa ka sur jong ki paidbah. Te lada kita ki rangbah shnong bad kita ki myntri kim don bor na ka bynta ba kin lum jingtip ïa ki paidbah ba kumno ka riti ka dustur kita ki paid jong ka hima Sohra ki dang bat ne em ïa kita ki riti ki dustur kiba dei katkum ka jingthung u syiem. Bad lada kum kita ki lah ba ki myntri, u syiem bad kita ki rangbah shnong ki lah ban wanrah ïa kata ka miej kaba wanrah ïa kata ka jingsyllok bad hangta ka MCCL kan sa ïeng biang. Kam don jingeh ka MCCL. Ka sorkar lei ka dei kaba sdang bha ba kan wanrah ïa kita ki projek lada ki paidbah ki long kiba kloi ban ai mynsiem. Ka sorkar hi ka duh mynsiem namar ki paidbah hi ki block lut ïa baroh kita ki projek katba wanrah ka bym long suda. La ong ban wanrah ka rel ruh ym long. Te kat kaba nga ïohsngew kat kaba ki da tang shu la sdang tih surok shane shatai da ka jingthnum suda. Te kano kata ka jingïatylli ha ka jaitbynriew jong ngi. Bad kata ka mih kita ki jingpynduh ka don. Bad lada ka don kata ka jingïaid beit ïaid ryntih jong kita ki rangbah shnong, ka mut baroh kita ki samla ha ka jaitbynriew jong ngi kin ïoh la ki kam ki jam. Namar ki dei ki samla kiba ai bor ïa ki rangbah shnong. Bad ki rangbah shnong ki dei kiba ïatrei ryntih bad ki myntri bad u syiem bad hangta kan wanrah ka jingïatylli ha ka hima Sohra.